unemployed. Ka Sorka Meghalaya kala sedang ia ke program menuat igitu ki beliau donsap ia ka balatip kum ka talent identification kenang ba onla banang pentibit syuk-syuk ia kini ki samla ki balatibit lupa ha ke jingilek kai beper-per da ka ba ai ia ke jing kershan ka badai kenang ba ka jela kan la ban sei ia ki nungilek kai ki bakin sai la pediang ia ka wei na ki company na Australia ia ka balatip kum ka H10 group ba kan wat ya ki riu don sap na ki shnong ki ba sha kham nong kendong bat ya kanie ka kan hun la lam khmat da unong ikun Olympic barim uyan Campbell u balami khmat ya ka Australia ha ka snam ka khandai spra prapo ha Moscow Olympic bat ulay khun ha ka jingile kai triple jump on tanju ikasap jong ki in riu hajar hadu nyo hajar ngut ki nong ile kai na ki khat artli ki district ka jala Meghalaya ha ki ni ki artyo bat napdeng jong ki ni on sapa ko ba south spa hadu sun spa bakin lek sha hikai pentibit shu u Shivansh Awasti u IAS u belong u undersecretary knat sports ka soka Meghalaya u ong badon bon bha ki khna bat ki samla ki batibit hi ka mile kai beper ha ka jala bat lada ki yo e ka jingkershan ya ka badai kini ki riu don sap kin sakiu shaki kerdan bashalor abakran bat ka Didi News Meghalaya uyan Campbell u balong unong elekai Olympic barimba unong seng jong ka H10 ulaong ba kani ka jing test on le kat kum ka jing start ka juk bomenta kata da ka bapendon kam ya ki laser technology i cloud based technology bat ki tial digital ban yo i shay ka sap badon hagi khna bat ki samla in Melbourne analyze the data on global standards and standards for India and Meghalaya. And then we'll present the final data report to MSOA and the government of Meghalaya 2 weeks after completion.